Kajing dusman kiriu kelam perkat ya ki do wa kham tam hakum kene kapor rang porret kiwa kala pau leng ba kajing jah wa kri hagi than western ribhoi hagaba wat ukha khla ubala he adu prapo kiluru ula yap na kajing shot dagi ken bat kharu klam na yakran ya ki we ki jat dok ha kham tam ki kha saw wat khalat hagi video bala saprang ki ran san social media la yo i kajing yap ki kha khla ha kane ka wa na kajing dusman ki brio bat la yo i ru yo we brio ubala ba hamat yo kha khla ubala antat kajing khia ka bakot hadu prapo kilu ukharu udai kunja snap ding uba penmi ka dawai ka pen bu aj bat long bi ya ki dok ha la pente bru ba ki ken hon ki pulet kila hiar ban lit toket sakane ka wa bat kila yo ban kurup ya lai song ukharu bala pendon kam ban ai bi ya ki dok ha kajing toket menta kala ya khmat bat ki pulet kila khot hajer ya ki kat to ka ne ki trash nong ban keli jing keli halor ka ne jing ja na kalyang ki bor panya district riboy dru kila thung toket halor ka ne jing ja bat batha ekatanat fisheries ban le e ka badon kam Nangit sikitnya, yop. Dapat lagi pas mai. Ada nyokuk perkuliannya. Padam kada. Nyokuk perkulian. Nyokuk berapa kilo? Hybrid. Cendur samsuan ke merah. Cendur tu merihap. Semut ya. Cat ciling dia tordang. Video yak kan. Bang sampai ciling. Banyak tu terlihat tu. Mahal kena tu perkaci apa teh?